yang yo Blei bangilaban one shaphang ba jogani ka YouTube ka banai ka jingkai ne ka ktien ka ba imber ka ba donbor ka jong Trai Blei shibo nam da jong pi baro ki bala subscribe eka ne ka channel bat kita ki bam part subscribe hilaban subscribe ya ka ne ka channel ba khnang ba pinyo ashibun ka kyrkhu ka Mathaïos ba ka jingshai ka jinghikai ba ka khubo na ka ktien jobai lingba ki shakri ke jong Blei Blei shibon na kamda jubiru ki ba kirshan jindwai na kamda ke shakri ba nang ya kirshan jindwai ki priyo jong Trai ni ki snibo Blei unang pandan ka bengin yo ka khubor nau Trai ban ai ka khubor sha ki benget sha ka balang sha ki priyo ki badan ka mi ka ktien jo Trai hagini ki sngi ki ba khado ba Blei shibon na kamda jubiru ki ba kirshan de ke jinga sha ka kam ka jong Blei hagabai ka kam jo Trai onla ban priya shaphang utrai unda kyrkhu yevi hakam ga jam ga jingtrai ga jingsta ba ne benta baro Blei shibon nam da jibiru ki baya benta ya ga jingkai ki baya share shi ki perlok ga jomfi ya ga ba phela yo sngo ga ktien jo Blei phela benta lang shi ki bhai sem jobi asha ki kurgi jajibi shi ki wai par ki prabengai ki badan ki balang ki ba pher be Allah ka ri jingi shabar nagari ga jingi ha shopping saya shaphang ya ga ni ga jia hikai ne ktien jo Trai kapin karmai nga ga pori ga ktien jo Blei ga shiti ka jong apostol Paul shiki benget ga balang kurin kalanong ka ba khasao shiti ben kong kurin khasao lanong ka khor ga balai fenrio hatu na phi lami no ka ktien u Blei ni kala poi tang happy utrai kwa engi ba ka ktien jo Blei ga bangere sngau ngele opriang ngele jingkhu kanam sakor tang hangi ngilong ginong penpriang ya ga ktien ga jong Blei segi wei phat kaphang jong ga jingkai kalong ki Jingìathuhlypa Trai Jisu Christ balapan shong nong rem na ga gospel ga U Mathaïos lenong barusao Markos lenong bakhalai gospel jong Loukas kalenong ga barfuei kini ki language kinong thoh gospel but kadan ga jiasriem hake jingtho ke jongki barnak tarang ini ban pulilang yakini gelangot kinong tho gospel khanang bengen yo yaga dur ke basai ka khubor pedeng e ka bede bar ke Jingìathuhlypa Trai Jisu Christ haka jinglai ke bakhadu ka jong Trai Jisu she Jerusalem kalenong barusau gerkhor ke beningkong bar baar jong gospel Mathaïos kong kumne tiu Jisu ulami no ba ulalit no na ka temple tigi synran ju kilawan ya ga ban pen i hu ya ke jingtei jong ka temple u Jisu te ulong haki phimyo i kini ke baro shisha nga ong api on i no hangni umau halorumau yauban om pen hap no ki synran kila pen i ya ga jing itanat kajing ipo ipiang jong ga temple kaba latei do Serubabel hadin ga juan paino jiki kunisral na kajilong bra nyopo snem shri Babylon latei ga temple ki por ki ba e bala pendep ya ka hadin ga jing job thma jo ga sarkar Rom ka hima Rom uherat ulapan itanat ulapan pu pen piang ya gane ka temple nagata kada ha to por latip ya gane ka temple kum ka temple jong herat bat de ya gane ka temple kabagi synran ke lapan i sarong ya ka jingtei ga itanat penbanu Trai Jisu Christ Jingìathuhlypa wong phimyu i kini ke baro shishang hong api onno meno hangni umau halor umau but hadin jong kane ka Jingìathuhlypa ka jong Trai Jisu Christ ya ka jing penjot phom ya ka temple balatei du Serubabel balapen itana du herat Jisu le din kata ringga biki synran kelale kiu shulum ki olep uberan hamar persya jong ka Jerusalem but na te ulum ki olep labani ikindiang ya kata ka temple Gospel Mathaïos lenong barusa urkhot kabalai
baga gospel Markos lano bakhalai gar khot kabalai ngine puli kong ti haba udang syong halor ulum ki olep ki synran ki lawan hiar u jar jar ki ong ti thu angi lanu bakini ki kiru kinlong baga bakumno kadak ka jingwan jong me bar ka bawai no kane ka pyrthei Markos khalai lanong terbalai ti kat baudang syong halo ulum ki olep mar persya ka temple u Petrus baru Jacob baru Yohanes baru Andrew kilai kylli jar jar ya u tu ya thu angi lanu bakini ki kiru kinlong bakadak ka bakumno haban sapendep yakini ki ai baro nakini ki sangut ki synran ki jong Trai Jisu lami lightly kini ki jingkali lanu bakini ki kiru kinlong kabakumno kadak ka jingwan ka jong me kabanangkong ka thoh ka por jong ka jingpanjot ika temple bar ki banta jong ka kinthup ika Jerusalem kabaar ki dak ki shen jong ka jingwan Trai Jisu bar ka balai par ki dak jong ka bawai no jong ka ni ka pyrthei nakite ki lightly ka jingkali snabha u Jisu ula jubab kelum lang kabalong ka jinghiathuhlypa ka bakadeu ye ki jingjia hagisngi kiba khaddo nadu menno kisdan kisngi kiba khaddo kisngi kiba khaddo kila sedang nadu kisngi ki por ke jong Trai Jisu Kristi kasiji ki Hebrew lanong banengkong krot banengkong ka pensisai kane u Blei habula la kren menandai hakiki patmen ki bon benta ki bon rukam hakene ïathuhlypa hakene kisngi kiba khaddo ula kren hangi hau khon hakini kisngi ke bakhadu ula kren hangi hau khon nadu bau Blei usang man kren sya ke pyrthei ling bau khon jong Jisu Kris kila sedang kisngi ke bakhadu kama apostol lonong baar khot khan reu khat nyo Petrus uyang nga kasipan taka sadi malathe no umur simakot henrei kani kalong kata ke balong dau Joel unang ïathuhlypa kan jaru hagisngi ke bakhadu ang Blei bangan the no umur sim jonga halor kado baro kisngi ke bakhadu kila sedang nadu ka juman ka jong Trai Jisu Kris nadu kisngi jong ka jing theano jong Blei umur simakot halor kado baro balara kisngi ke bakhadu kila sedang nadu kisngi ke jong Trai Jisu Kris kisngi jong ke apostol kisngi jong ka balang ka bemeningkong menta kadai shisha kumbong Yohanes ngela em ki kenta ke bakhadu ngela em ki por ke bakhadu Jinghiathuhlypa ki jong Trai Jisu Kris kidi kidak kishin jong kisngi ki bakhadu ngine pet kaphang ga beningkong ga Trai Jisu Kris upa iki synran begin pet kalong ikidak kibaja hak pyrthei solonsar ki jingjia kibaja hak pyrthei solonsar Tiniwan biang syurga gospel Mathaïos lanong ba arbusau gerkhot kabasau tiu Jisu la yathu baulong aki to sumar baunono ru unam syukor yapi habau Trai Jisu Kris ïathuhlypa yakidak kishin juga sige bakhado kidak kishin juga jiwan ka jong Trai ïathu daga basdang ban maham ban manai ki simran ba ki nong bot jong Trai Jisu Kris ki be em ki sige bakhado tu sumar bau no no ru onam syukor yapi kada kada ki jing mana ka jong Trai Jisu Kris kabangila ban sungtu hangne ka jing sha syukor ka jing mi ki nong syukor ka pyrthei ki nan shubon ki nong syukor ki ban mi ka pyrthei sumar bau no no ru onam syukor yapi nababun kinwan hak kerteng ke jonga kidong mangau bau Kris barkin ya syukor ya shibon kajimi ki beri ki bakam ïalade bakidei u Kris u Mesaya u bala asle jong Blei shishan do kita ki spasnem hadin jong Trai Jisu Kris lami shibon ki beri ki bakam ïalade bakidei u Kris kidi u Mesaya lami shibon badan shibon rugi bala buat yaki baga banga sung'i ban perkhat shaphang u Jisu men bawan pyrthei la ïathuhlypa bagatai sati kan pun khon kan khai khon ban khot ike kerteng gaju u Jisu hoidan katu kan ike Jinghiathuhlypa
shaphang U Jisu Yagabala penpau de kekerteng Messiah. Dakani kekentin Messiah kum kanuksa ngaka besabya peniaba Messiah kabamot ukris kum haga gospel ka jong U Loukas kalanong gabeningkong kadekhat kaba laipo angelo long tuat shepting ko meri na ba phala shem ka jing ia baru Blei barakni pan sapun khon bat hagakpo pan sakhayu khon bat pan khot ekekerteng jong U Jisu uni ulong bakrao bat an khot yu khon U Blei bakhliatam baru trai bo Blei un ahu eket U David ukpaju baru senshar halor ka yeng U Jacob halakarta bar ka hima juru kaban onam kutshu ongak sien ka jung trai hangne ïathuhlypa shaphang U Jisu Christ kumukhon jong Blei bakhliatame utawangel ulayathu ulong umensim khot unanapa baka bor bakhliatam kan ka alo jopa namar kataru yaitai bakhot iban sakha on khot ukhon ujong U Blei sabhang ni ka jinghiathuhlypa bauni U Jisu di khon jong U Blei ulong U Blei bakrao on khot yu khon jong U Blei bakhliatame barngi syama ka Bible Ompat simlapan pau yu Jisu ba udeu Chris don gikep hagi gospel balapan pau shapang U Jisu ba udeu Chris U Jisu daladi simlapan pau ba udeu Chris nuksangan pani haga gospel ga U Mathaïos gospel U Mathaïos kalenong kabakhan rio Trai Jisu U kylli ki synran ki bri ki ong yang ngareu dan ki baong medei Yohanes nampun baptis dan ki baong medei U Jeremiah dan baong medei U Elias lani U Elijah baru Jisu kylli ki synran pi pat pi ong bangareu U Simon Petrus le tu wong melong U Chris U khon jong U Blei baem medei Chris U Messiah U Jisu daladi shim kam bau de U Chris U Messiah U blasle Uburi eka identity la jong. Lapan pau khambon ke kerteng Yeshua. Lane Joshua, lane Jisu ka bamot nong penem. Jisu le itu wang sok mame ko siman khon jona. Nabakado baga senam kam shimla pen iya kata hame henry kupa jengau babane ngar sok mame siman khon jona. Kado ka senam kam shimla pen pau kata hame henry de Blei buk pau pen pau hame bangade Messiah bangade Chris. Hallelujah. Kani gade ka bang puli gospel Mathaïos khandula nong khot khalai hadu ka ba khanyo nang ta ka sepuli gospel Yohanes saula nong ka keren Jisu ba ka kentu ka kentai Samaria hadi ka keren jong Jisu ba ka kentai Samaria tu ka kentai Samaria ban telep Yaki kam ke jingle ke jongka kalau ong kumne yakani ka phang undalawan Messiah sekeren khamba Jisu ngalong utau ba yakren barpha hangneru simpen pa bodi direct bodi Messiah bodi Chris Haba kani ka bri kong undalawan Messiah sepen pa itu khamni ashbang gidi ki baro Jisu ngalong utau ba yakren barpha kabur kawi ke kentian la ïathuhlypa bodi Messiah ngadei Messiah Barnyango U Blei hari ka jingiap ka jingtiap bar ka jimipat ka jong Trai Jisu Christ ngi puli ki kam apostol kalon ka baar U Petrus U ïalade ka si Pentecost lenong ka baar kar khot ka Blei phenri wong kum ne tu ka yeng Israel barakawai namar kata kan tips scam bau Blei ula penlong U Trai baru Chris yau ni U Jisu U babila sanar pna mapi Hang ni Petrus ïathuhlypa kadar bau ni Jisu Yeshua unong penem U Blei ula pelong U Trai baru Chris U balasle yau ni Jisu mapila sanar pna mapi boroshi kataku ka jabri Israel pi ap ya ka juan jong Messiah U balasle jong Blei U ni U de to Messiah jong pi U ba pi pila IT ban sanar pna handai U Blei ula penmi pat naga jingtep Haba kili osngoi kan yala dungak iki yala ga donot. Barki ong apara kum nungine.
kapang jung ke jingkren jungi kalong ba Jisu Kris dalade khambun sin simban pa bo di masaya ubala asle handai de tat hadin jung ke jing mi pat ke jongu Blei ai ke kerteng bahalor ke kerteng bah ke kerteng ju ki khosi ber ke nem khrop bakatar ke kerteng ong ke sik Philippi sepoi dalil na ba ar ke kerteng u Trai Jisu Kris kani ri hadin ju ke mi pat ke jong Trai Jisu Jisu udah Messiah udah Kris belas Henry Jisu Kris ïathuhlypa ikidak kisin jong ke jing Kisigi bakado kita kisian juga jingwan jong Trai. Shibon kini kiban kamiladi bagi day ukris. Tagadau Jisu ang sumar bau nunuru unum syukur iapi. Ban libut hadiin jong kita kibakam bagi day Messiah kita ukris. Syakri basisha ke jong Trai. Kita kibayat ke jing surit kibayat ban pendep ke jing khot jong Trai haki ka title ka nam ka kerdan kamdan jimut satya ane ki pendep ke jing khot jong Blei kat kum ka jing pensle ka jong man simakhoi na khot ke si ke bamenta ai ken mi ki priu ka jong Trai ke bala pensle ke bala khot do Trai kibayat ban pendep ke jing khot kabasyaning ke jong Trai Jisu Kris. Hallelujah. Ngimdadan kam ban kylli ban kam. Bangi de utang de kata. Hari ai beki kam beki syakri jikin pen shisha kin peni. Kiengi de. Hallelujah. Sumar bau nonor unum syukur ya pi. Bat nangta sagawe Jisu Kris wang pin saya sngau shaphang githma bar ke jingbana ye githma. Kadak kabar ke bau Jisu Kris supeni kadak jingsikado kadak juga juanju wang pensia sngau ke jingbana pensia sngau ke jingbana ye githma bar ke jingbana ye githma sumar piwat sngau khuslai nadu bola ïathuhlypa Trai Jisu Kris ngilayo sngau ngila puli haki history ya githma ke babon ke dan githma ba ke balaja githma ba banengkong ke githma ba gabar pitip ke githma ba ke balaja ke bala baiting ka ke he saipan halendet ke bakwa ban pinkulmar ke pyrthei banyo ban sensha don bor ke pyrthei githma ke jele ke bajaha halendet ke dan ke jiasla ban penolong ini githma kadeiru kajiat pendep ke ïathuhlypa juga Bible ban pinsia sngau ban githma bar ke jingbana ye githma ngila yo sngau ngila puli badala ke jing khmar khambon prem jungiru ngila yo i bat nginang yo i shishu i githma senang pet haki por ke ban sawan ngin senang yo i shibon githma menta gadon ke jekan athma hapreng pyrthei kadan kerja kan atma ke bajur kajing pynkhreh atma sepuli ke ba haga Bible bar sepuli ke jingjia ke baja ke pyrthei katma ke bala katma po yin ke bala ja Syria katma ke bala ja menta dang ini ke khndiat por pin shem kadan ke jing pythei ji ki karkhana shna nuclear jongari Iran habosher kane ke bosher kare ka elam haga Bible kare shibanta jo kare Iran menta kare ke jing pythei jo jaga shna nuclear kabam tip manu ba pen pythei balakno ba kare ke ki na Israel ke ba pen pythei ki terthma lakno ba kare ke America ngim tip tikana na da godong ke jing berngam berset ke jikan arthma hamidalis pin pet akam kyrkhu bor menta pin shem ka Turki ke jalam jongne unana ke jiu Edwan kay baja ula tur menta sa Libya ula tur siki bubon ki benta jo ke Middle East kathma gadan ka ap hapreng pyrthei bar ke Israel ke pynkhreh ba menta le magitna sintia ki jing tip kathma kala banja kanu ko por
nang tangi pej ke jere ke India ba ke China nang tangi pej ke jere be ke region ke breka badala de pen puli ki kor khobor ba puli ru ke Bible pinyo sneu shaphang ki thma bar ke jingbanai ki thma tu sumar pi wat sneu khuslai haba pinyo sneu ki thma bar ke jingbanai ki thma u Jesus Christ wa lupa sakwe ke jingmaham sumar wat sneu khuslai kani ke ke jingkhot ju Trai Jisu Christ ngan puri ke kitab Jeremiah kalonong basan puai kar khot ke basau phun rio kong kumne barwan ai kan snol wat ka dono jompi lemne wat shep tiang pi ke jingbana ke bapin yo snol hakari naba ka jingbana kanwan hakwe ke snem bar he kata ke jingbana hakwe pa ke snem bar ka jingle jubor hakari unong sanshar oniele unong sanshar Jeremiah wa ke jimah ke bekim deban shep tiang ke deban khau et Trai Jisu ruang wat snol kuslai naba ka dei bakini ke borok kinlong henre ka bakot kampat laja kadei bakini ki bro kanlong re ka bakot kampat laja kabamut ka jio sngo ka jingbana ka jingpuli ka jing ekestri iki thma ka baja kampat dei ka bakot satya nang da sakawei pat kadak kabalai ka bu Jesus Christ supani naba ka kinjaban riu kaniang yale ya ka kinjaban riu snap sagada kabalai kakinjaban riu kaniang yale ya kakinjaban riu kani kakintian kinjaban riu ethnic ethnos people groups kajale apreng kijat ben riu luksa kajat ben riu khasi jongi kadi gawe ke ethnic group kajat ben riu garo kadi gawe ke jaban riu kadi gawe ke kanuan jaban riu nang ta kanong ba kajungi ke jalaji dan shibon ki kanuan jaban riu ke ethnic groups Trai Jisu ang kakinja ben riu kaniang yale ay kakinja ben riu shimnuk sa tang kajat ben riu jungi ngila yale bar ki babun ki jat ben riu tang ni ki kindiat snem ki balalay no ngila long suan bagi babun ki jat ben riu nang tapay ka riji ka jala jungi ka rindia jungi hatan sitay lamingi jong ka ri jungi kadan ka ethnic groups ethnic violence kadan ka jele ki jat ben riu Puli ke jingjia ke pyrthei Middle East. Kaleng berai ke jia kenar ke jia le ke jai ben rio kawai ke jai ben rio kayang yale ke jai ben rio. Naba ke kinja ben rio kan yang yale ya ke kinja ben rio. Kata kawai berkadak ke bau Trai Jesus Christ suai. Barka himaru ya ke hima ke jia le ke kingdoms ke hima. Kani ke jia lupa Jesus Christ suai lagi pynkhreh. Kajile kawai ke hima ya kawai par ke hima kidan ke hima khrobor jo ke pyrthei kibala khlem bontali kajile kabala ja ke pyrthei barnya nang yu i ke ni kajile wat mentang ni tu pi hapring pyrthei ngawan biang hapring pyrthei pisali puli ki kot khobor patsha nong sesar jo ke Turki Udi bakwa ban pynkhreh ya ke Ottoman Empire. Kabala sensyat arspa snem Middle East. Menta utur keleng ke jaga juga Middle East. Ban penyar biang yu purusam jong ke hima Ottoman Empire. Ke Russia ke kwa ban pynkhreh biang ya ke bor sensyar jong ka. Kabala sensyar hagi snem ke bamensywa. Ke penibor menta ha Middle East bakaleng ke jaga dan ke pertan sipai jong ka. Kari Iran, kaba yele ban pynkhreh biang ya ke hima Persia handai. Ke Trai jubor justi ke beitenkai ki kanu le no ke babon. Kwa ban penyang biang ke hima ke jongka. Ke China, ke kwa ban penyar ke hima ke juga ke jingshai komunis ke pyrthei. Bakale sibun ki kam halandat ki buat jongka. Batang ki kendiat singi ke China kala yasan ya ke deal ke ba arban snem ke Iran. Ban Irab iwe haki bor sipai ki bor tiar thama bar ki we pat bar ki don la ke jong ginikin nong sensar la ke jong ka ambition ke angnor ban pnieng ya ke hima ke jong ki bar nginang yo i ke si ke jale apre je ke jale ke ja kanat ke hima bar ke hima nang ta bar sakabe gadak ke bau Trai Jesus Christ pani ke basam bar kinlong kinem sneo la ni ki snem ki basneo Barki jingyap temru
kinem sniu bagajap them kinlong ong Trai Jisu Christ kisnem giba sniu ngilai kajiyap them pestilence epidemic pandemics kani ka khlam ka besar mata ka benta jong kani ka jingiathuhlypa ka besar haka pyrthei ngim gi si jong ka jing pendep ye ke jinghiathuhlypa Trai Jisu Christ nang ta sekwe ka dak Jisu Christ ye thoh ka besan wang bar ke jingkhanyo juman hasibun ke jaga ke jingkhanyo juman hasibun ke jaga ngira yo sngo ngila puli badal ke juki khmat ka por ke jingiru ngila I ye ke babun ke juman ke blaja hasibun ke jaga hakaleng ke jaga jong ke pyrthei sibun ke jingkhanyo juman ke laja ngim dan por ban yetho ikani dalage jong ki khmat phila I dalage skor pila snow ban phila puliero ki history eke jingnang pendep eke jinghiathuhlypa ka jong Trai Jisu Christ hakar khot ba proud Jisu Christ hadim yutho upha ki synran ban pet eke dak kisien ki ban cha haka pyrthei salon sar Jisu Christ wong kumno Henry kini baro kilong tang kijing sedang kijing cencar. Kini kisanteli kidak kebau Jisu Christ oleh itu ya keba ngila pensengau. Kini kidang kilong tang kijing sedang kijing cencar. Kini tang kijing sedang jong kijing cencar. Kajing ni kinong syukur ki beri keba kami lede bagi ki Mesaya kini Christ. Kabau Jisu Christ maham sumar bau nunun mensyukuri pi. Kajing yos ngau shaphang kitma ba kajing banai kitma. Kabau Jisu wang sumar pi was ngau kuslai. Kini kadi kini baru akan long hari kabakut kampat aja. Kabalai kajing ale kajai ben rio. Kajai ben rio kani ale kajai rio kahimaru kahima. Kabasau kini mesni ba kajab them ke pengile yos ngila yi ngila puli ngila mat. Kabasan ke jingkhanyo juman ya shibon ke jaga ke santali ke dak ke bengele I ke laja hakabre solon sar bat nginang yu I kat bangi puli ki kyrkhu ngi pet ki khobor jigala patai khobor ke jok mentang nginang yo sngo nginang yu I ke jingjia ke banja hakabre bau Trai Jisu Christ wang kini baro kilong tang ke jing sedang jong ke jingjanjar sampai angan puli kini but all these things are the beginning of birth pains. All these things, bro, suddenly ni kedak kebau Jisu itu kebaja hakaparesalan sar. But all these things are the beginning of birth pains, the beginning of birth pangs. Kiri kejing sedang jong kejing sokha. Kiri kejing sedang jong kejing sokha. Daga baburami kilong kami. Haba kalajan kapor ban kha iki khun jong ki shaka pyrthei kadon ke jingsu khnang jan ka kapor jong ka jingkhai ki khun jong ki ka jingsu ru khnang jur kabamut haba Trai Jisu Christ ïathuhlypa kini ke jingjia ke baja prai baro kini ke jing sedang jong ke jingjia ke jing sedang jong ke jing ke jing jinjar kabamut kumno khnang jan ke jingwan ke jong Trai. Khnang jan kia ke bakut. Khnang jan ke jingkut ke sngi ke bakhado. Ke jingjinjar haka pyrthei ke nang jur. Nagata gadao. Nang ni shaphang shakhmat. Wat khmi lenti ba ke pyrthei kan nang long kumbad sulong. Wat khmi lenti ba ke pyrthei kan nang sok kan nang san. Hoikin dan ki beri ki bani kren ïathuhlypa shibang ka jingsok.
Warko selai ke perdei kan sabit kan sabayang kinon ginong sensar. Kinon giseng ke perdei. Kinon gi krau spa krau he sai pana ke perdei. Keban kulari ke jingsok ke sorkar perdei. Kin kulari ke jingsok hadin juga thma ba ningkong la form ke League of Nation daga jingtmu ban ra ya ke jingsok ke perdei hadin ke thma ba la form ke United Nation ka seng ka bathmu ban ra ke jingsok ke perdei. Henry ke rensan trikam penban jong ki bri ke baman ha ke perdei. Kebalong ka daw jong ka Jinghiathuhlypa jong ka pyrthei. Ka pyrthei ka naya kisi ka po kamde ba khnang sok. Lado na kibri ka ban kulari ka jingsok. Ngong ifi ka ka jinghikai ka ba bakala. U Jisu ong ka u Paul ong ka ba kidang ong ka jingsok bar ka jingskemba. Ka jingjot ka ba kendit kan lap. Sa puli ka sidi ban gong Thessaloni lanong basan. Thot ban gong ter kat ba kidang ong ka jingsok bar ka jingskemba. Ka jingjot ka ba kendit kan lap. Wat priang ya ke khubol la kawan na kinong alap la kawan na ki krauspa he sai pan je bare na kinong sensha na ki reuniam o ki boong mentangin nginyawan ngine trelang banwan ra ke sok sa na ka pyrthei kat ba gedang ong ga jingsok ba ga jingskemba ka jingjot ka ba kendit kan ngat haki ong ga tien jo Blei Henry Jisu ong kini baro ke jingjia ke bala ja ka bare solan sar menta kini ke jing sedang jong ga jingjanjar ka jing sedang jong ga jingsukha khnang jan ke jingwan utrai khnang jan ke singi ke bakot ke jingsu ke jingpang ke jing ke jingjinjar khanang jor ujisu hong hakata ke pyrthei pinyo ke jingjanjar ri longslur ngala job no manga ya kata ke pyrthei hallelujah hallelujah utrai Blei udap ke chakabaro udah nak jingai ngu Blei ngi em gisingi jong jing pendep ia ke Jinggiathuhlypa ke jong Trai Jisu Christ ke ai bangi di ban le Haba ngili ini ke jing sedang jong jing janjar ke jing sedang jong jing su kom ki long kemi ke le ban khai ki khun jiki khnang jan ka por ban kha ka jing su khnang jor Haba ki kemi Kim don bor ban kha to inde puri ke iba daga ba shinuksa ne ki long kame daga ba borom ne ki har bagala jan ka por ban kha ki khon kadan ka jingsu kadan ka jingud kadan ka jingyam kadan ka jingleniar jing ki long kame na ka ban ong kat bangin ang jan ka jingwan ka jotrai ka jing ka ja ke bing ban le tengin penjuru ke jingwai ke jingud ke jingyam ke jingleniar ke jingkang ke jingi show Blei ke jingud ke jingkang ke jingyam ke jingi show Blei ngin penjur ke jingwai ke jingyam ke jingkhot kerpat show try ke sngi ke bakhadu bar kita ke bam par kala bar ke bam par yo jim penemru ke bible ko kan jar bo no iban khot kerpat ke kerteng ke jo try on penem kane ke por ban khot kerpat yo try kum bagi long kami ada kapor juga jingjan juga jing por ban khai ki khon jong ki kiam kileniar kiwat ziarap berkitu ki bam don bor layarap bor deki mode ki bor jirap jong ki start juga medical science baru Blei ko abanai bor ngai khot kerpat ke teng jisun panem pan ke bor no try pan ke jirap no try ba phila ban yang scam hagri ke sngi ke be ka baar kai bangi di ban le ka bangi nang jan ke jing nang rung shi ki por ke ba jo ke jing jam sno scam triang how try daga jingai sno scam triang how try daga jingai kilong kemiek bari ki por ban khai ki khon ke junkie o ki bat ye ke jingtia ke palong le ki bat ye ki doctor ki nurse ki bat ye tu ki nong ki banan sna junkie ki dan kam ke jingkirshan na ka brang sno scam triang how try daga jingai hagari ki sngi ke ba sno scam triang how try what can ria na ke jingai hallelujah what can ria na ke jingai basta ka balai ke bengi di ban le ani ki sngi kanang jan ke jingwan try kanang rung shigipor kiba what do jinkermen hallelujah ngimde bandu jinkermen ka bible ka ktien jo Blei ka ongkum ne gospel jo yonis kalong ka ba khan rio ka khot ka ba arpho
terteruang kumne shisha nga ongafi pipin yang bat pinin yaru Henry ka pyrthei kan kemen mapi tipin skosi Henry ka jing skosi jabi kan kelas ka jing kemen kabriu ka basu khon ka don ka jing skosi nabakala ja ka por jongka Henry onda lakhaya de khon kam ken maushu yala ka pangasitom namar ka jing kemen bala khabriu ka pyrthei kumta ma phiru pidan ka jing skosi shisha menta Henry ngan wan yabi pat bagadong kan kemen kan sukmen but kata ka jing kemen jabi anamdan uban shimno nabi hagala gasni phinam kylli yana airu eyang kan pukut hamto pidan ka jing skosi menta dengan man api kum ke kente kum kilong kene ke basu kha ke den ke chingkamen banyo ikun ke ba kila kit boro ke ke banai ka metchi andala khai ikun kam ke mau shu ka pangashito akada ka por juga jisu ka jiale ka jingkan ka jiam ka jila ka jisno kadan ke chingkamen kadan ke chingit manganyo ikun nala khai ko la kalen ni kapam de jrem ka so ka thar baro kan ka ching kamen hallelujah ka jiwan ka jong Trai Jisu ka khabor jong ka ching kamen in pynkhreh ka jong ka ching bani shem mo trai in pynkhreh le de le ya le ki por ki ba e han ki si ki bandang wan trai undan ringkat barfi hallelujah Blei kyrkhu fi urana sanda ajam jibi lightly ke chikali ke bami ke sarano ke ke karmo kaba kono gadak chiwan chine ba kaba kono gadak chonga bawaino jong ka pyrthei Trai Jisu hallelujah ke lightly ke chikali ïathuhlypa ke jingjia ke banja ke resorsa kaba ningkong krislamer kin syukur wa syukur Jisu ang sumar nunun syukur kitma ke jibana kitma kejeli apa ke jaban reo ke jaban reo hima kinem sneo ke jap them kajing khnyo juman sibun ke jaga kini baro kelong tang ke jing sedang jong ke jing janjar ke jing sedang jong ke jing su ke jing sedang jong ke jing pynkhreh ke jing janjar ke jing ke banawan harin abot ada ke bengi di bande apan ko dwai jur show try pen jur ke chinwai khot ker pa yo try wat man thai ke chinwai ong ke gospel Loukas khat phala nong khot ban kong kabar sno scam triang how try kabalai what do jinkermen what do man say hallelujah kermen how try ubling kyrkhu ngin dwai ko try ba kro ngaingu ime ko try na ba ke chikai ktien chame halo lightly ke jingkali bala kylli ke synran kedak juga juani be kawai ka perde lanu kini ki baro kincha me thu kini ki sandali ki dak jong jingjia ka pare salon sar ko try ka bapani ki dak shen bangim ki sike ba khadu ngela yo I ngela sno ngela bana bat nginang yo I shu ko try ha kini ki bana ki sing slang ki ban one ko try ka jingjia ko try ka ba melong sumalari wat khuslai Blei ba jomo go try me ong go try a Blei me khot ingi go try a Blei bangim ki chumot kini tang ka jing sedang jo ka jing janjar ko tra Blei ba ka sedang jing jo ka jing janjar nang ni shaphang shakhman ko tra ngi snu thoh ka pyrthei a Blei ja kanuma kanum poi shu ko tra shi ka de ka jing suk ko tra ladan ki ba kular ka jing suk kular ka jing scam ko tra ka dei ko tra ka jing kular ka balam ler naman ma ong lengba jung apostol por shi ti ka tesalani kar ba gedeng ong ka jing suk ba ka jing scam ba ka jing jot ka ba kandet kan ngat haki ko try Blei ra bengi bangin pynkhreh ala ka jong ka jingim ngin pen jor ka jing wai ko try ka bar ko try Blei ngir sno scam triang ne ka balai ko try nginam do jinkemen do man sem ngin shakriya me ko try ngin tredep ek kam jame ngin pendep ek mission ka jame ko try ngin be shaphang shamat shika jing khot jame ko try ngin long climb long shlor try ngin kyrkhu ki banget baro ki bridge me ki shakri jame ki brane gari kanong ba ki shabar ki ba pe ek ni YouTube u try on de kyrkhu fi ha ke kerteng ka ba tan ba ka ba im ka jong Trai Jisu na kyrkhu ye phi baro kani ke banta ka ben kong jinghikai bangin sa snap ekaching kabenda ka bar juga jikai ke beri kada ka bar ke Jisu pani o Blei kyrkhu ya sami banta shi koi pat ekani ka jikai kublei shi bol amen